Khasi bad ki Pnar. Naduh ba sdang, naduh mynshuwa ba phi pynïaryngkat, ba phi pynlong, ba phi pynïaryngkat ïa kane ka KHADC bad ka JHADC. Phi pynïapra ïa ka, mynshuwa ka long ka United, em? Kane ka District Council ka long ka United. Hynrei hadien jong kata, balei phi pynïapra ïa ka te? Balei phi pynai ka Khasi bad ka Jaiñtia la ka jong ka jong? Haba ïa kane pat ka reservation policy phi ong kajuh. U Pnar bad u Khasi u dei u juh. Phi ai 40. Balei pat ïa ka Khasi bad ïa ka Jaiñtia phi ai la ka jong ka jong ka District Council? Tang kane ka dei kawei kaba na ka bynta ka jingïohnong hi ka jong ki, ki pynpra la ka jong, ki ong ba u Pnar u dei uwei, u Khasi u dei ruh uwei. Kumta ngin ai kane ka District Council ïa u Pnar la ka jong, ïa u Khasi la ka jong. Katba ïa ka reservation policy pat phi leh kumno? Phi ong ba u dei u juh, u Pnar bad u Khasi u dei u juh. Kaei kata? Mano ba bakla hangta? Te haba mynta haduh 50 snem phi tip ïa ka jingbakla, hynrei balei phi leh beiñ kumjuh? Balei phi leh beiñ ïa ngi Khasi te? Phi pynïaryngkat bad u Pnar 40% phi ai ha kane ka reservation policy. Katba ha ka jingsynshar pat jong ki, na mynta ba phin ïoh ban ïa bam ban ïa dih, na mynta ba phin ïoh ban ïa long MDC. Oh, u Khasi dei u jong, u Jaiñtia dei u jong. Ngin ai la ka jong ka jong ka District Council. Kaei kata? Nga kyrpad ïa ka sorkar ba ka ha kane ka jingrakhe 50 snem ka jong ka, ba kan phai khmat noh kein sha kane ka lynti. Ba ngi u Khasi ruh ngin ïoh lem kein na ka jong ka bhah kyrpang kumba ïoh u Garo. Ym dei ba ngi u Khasi ngin thuplang, namar ngi u Khasi ngi la ïa lypa te. Te phin ong naduh Maram, shaduh sha Bhoi, shaduh sha Chirang, shaduh sha Khliehriat, ngi dei u juh u Khasi ha ka reservation policy. Kumno ka lah ban long ba u Garo u thied tang shi troh shi thie? Ka jingïapher jong ka jingbun briew ruh la ka jong. Katno phin pynïaryngkat ïa ka jingbun briew u Khasi bad u Garo shi thie? Phin ong ba u Khasi u dei u juh hapoh ka reservation policy. Tang kata ka dei kaba kongsan duh kaba wan ïa ka dei kata. Ïa ka jingsynshar jong phi, ba phin ïoh ban ïa bam, ba phin ïoh ban ïa corruption. Phi ong ba u la u jong, ngin pynpra la ka jong, ba ngin ïoh ka scheme la ka jong, ba ngin ïoh ka bhah la ka jong na central. U Khasi la u jong, u Jaiñtia la u jong, ka District Council ka mih artylli. Katba ka reservation policy pat phi ong ba u Khasi bad u Jaiñtia u dei u juh. Tang kata, khublei shibun na ka liang jong nga.